Kublai shibuni pi baro perloban wan syakane ka channel jongi kumta ngalawan rai pi khobor ka bha padon knyat ka khobor ka bas new roads nga bas kap kana video menkun kana khobor ka bha kalong kumne perlok ka Sarkar Meghalaya kala partnership kala snokti lang bad ko ka company network kabal tip करते kum ka Starlink network utrai jong kene ka Starlink network u Elon Musk haki video bal de brunga ju bataya page pa kene network temen tangan bataya yang ye page pa kene network mo tapi kene network em ka jing temu jong ka Sarkar Meghalaya ban pensuk ya kinong snong kamtam ki basa basong sha nang kendong jong ke jela Meghalaya ki school ki college ki office bad ki way ki department ki batray ki niyo ya jingsung lada kene network kan wan hapo ka jela Meghalaya namar ba kene kan network ka don connection but satellite direct am don kam ka wire am don kam ka tower kane ka yo connection direct najrong bad ka satellite te kane ka network lashna daga company SpaceX jong Elon Musk te kane ka network hagi snembelade ka wan hapo kari India bad empat ka Sarkar India ka empat pediang ka dumenta shin ka Sarkar India kan pediang ya kane ka network hanre menta ka Sarkar Meghalaya ru kala partnership bad kane ka network ngathrai shin kane ka network ru kan launch hapo ka jela Meghalaya jonge ka khobor ko bha yagi tri basa basong sha nang kendong ki basyam ya jing jong ka network te na du menta gasngi andala ki pen launch ya kane ka network pinam sim shu ya ka te ka jing jong network te ka benang kong ngin ya kren kawai ba hatu ubriu uban normal family ulan emban recharge ya kane ka Starlink network kane ka de ka bakong san hadu kanu rengka ka recharge jong kane ka Starlink network pin sakandit benreu hadan pils ngam hagi video bal dip ngala ongi phi pangka ka recharge jong kane ka Starlink network kabenang kong kumengelati ba prahajar ruspa haka chip nai ka buy recharge plan jong kane ka Starlink network badla da phi pendai sindon kamun pinam la shu ban ai man la ubnai tapi pendai ya kane ka dis plus router kan shong dor phi live hu sau hadu live hu san hajar tengka te kumbangila yo ya ka jing tiba kane ka dor kala ban heru adu 8000 sanspa adu la 1000 sanspa tengka in future hapo ka India kumta pelok sai thu inga perkhat ma phi dalade ubriu ubabela unong shong shanung gendong besa basong shanung gendong ula ban recharge kane hadu prahajar tengka du lai hajar tengka manla ubnai naga benta network Starlink network lano ru ubabela omtang ubabela handrai ubadon kam sarkaru batrai hak kam sarkaru unam laban recharge pra hadu kandai jar tengka manlau menai tang benta network te kane kate tang benta gitu ki office lane ki ba don ki school ki college ki hospital ki laban recharge kane number ba ka recharge plan jong kane network ka rem dor palat